Hello you people, kiba page bat kiba subscribe our new channel jonga. Kane ko view manta, kade bat ki mobile phone thamai, kaba ki company sina mobile, kin pelaj ya ki mobile phone thamai jongki. Te kumta tada pidon ka plan, bantit phone thamai, kini tharai kila bande kat kum ka jingkwa jongpi. Kaba nongkong ka Redmi Note 17 5G, ka Xiaomi kan pelaj ya kane ka Redmi Note 17 5G akan riutarik une ubnai agos. Ki highlight jong gani ke phone kadon nya ka AMOLED display u battery bahe prahajar mAh ubala banne adu lai singi. But lashna yang ni ke phone da processor Snapdragon 4 Gen 4 chipset. But ki jingtip bakam bnya komju ya kador jong gani ke phone ngintip hadin kan riutarik. Kabar ka Vivo S2 ka company Vivo kan pelaj ya kan ke phone jongka ka Vivo S2 ha kan riutarik une ubnai agos. Ya ke jingtip bakam bnya jong kan ke phone ngin satip hadin kan riutarik jong une ubnai. Kabalai kadai ka Poco M8 Power 5G. Ka Poco kadang sudah pelaj ya kan ke phone but kan sedia ka ha kan riutarik une ubnai agos. Ha kador ar pesawat kendai spa kendai pekundai. Kabadon chispa RP pra GB ka storage but 2GB RAM. Ki katu kat ne ki highlight jong kane ke phone kadon ya ka AMOLED display u battery bahe prahajar mAh ubala banne adu lai singi. But ya kane ke phone lashna da processor Snapdragon 4 Gen 4 chipset. Kabasau kadai ke Samsung Galaxy F70 Pro 5G. Ka Samsung kadang sudah pelaj ya kan ke phone bat ngila bantit ya ka ha ka pratrek une ubnai agos. Ki highlight jong kan ka Samsung Galaxy F70 Pro 5G kadon ya ka Full HD Plus Super AMOLED display chispa RPO Hz ka refresh rate ka Gorilla Glass Victus protection ya ka display. Lashna ya kan ke phone da processor Snapdragon 6 Gen 3 chipset. Kador jong kane ke phone kalong R1000 kendai spa kendai pundai kabadon 6GB RAM but chispa R pra GB ka storage. But kebanta bakado kalong ke khobar lasnyo tanat yapi bat yanga kibaju titiar online. Namar ba ka Amazon bat ke Flipkart. Kila pembena ya kita rig jong ki offer jong ki kaban sedang aduk ka new terik bat pra terik une ubnai agos. Freedom Cell jong ka Flipkart kan sedang naduk pra terik une ubnai agos. Bat ya kitu kibalong plus silwan bat plus gold membership. Hila bantit chwa naduk ka new terik. Bat komju ka Amazon Great Freedom Cell. Jong ka Amazon kan sedang naduk ka new terik une ubnai agos. Te kumta lada pidon ka plan bantit tiar online. Pila bantit ha kine kiterek badon offer. Pila bantit kum ke mobile phone bat kiwe kitiar ha kador ka babit namar kadon ka offer. Bat menta kane ku view kala poi sya bakut ngin saya kendu pat ha ka next video ke play sibon nyapi bara.